Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa. To shahshkor ïa nga ko dewlynnong, bad to sngap phi ki paid bynriew kiba na sha jngai. U Trai u la khot ïa nga naduh ba dang pun, naduh kpoh ka kmie jong nga u la khot ïa ka kyrteng jong nga, u la pynlong ïa ka shyntur jong nga kum ka waitlam ba nit, bad u la pynrieh ïa nga ha ka syrngiew ka kti jong u. U la pynlong ïa nga u khnam ba la lit, bad u la thep khop ïa nga ha ka ryngkap jong u. Te u la ong ha nga, phi long u shakri jong nga, ko Israel, ha uba ngan sa ïoh burom. Hynrei nga la ong, nga la trei lehnohei, nga la pynlut ïa ka bor jong nga na ka bynta kaba suda bad kaba thala. La jar katta, ka hok jong nga ka long bad U Trai, ka bainong jong nga ka long bad U Blei jong nga. Te mynta U Trai u kren ma u, uba la saiñdur ïa nga naduh ba pun, ïa nga ban long u shakri jong u, ban pynphai biang ïa u Jakob sha u, bad yndup lum lang ïa u Israel ha u. Naba nga la ïoh burom ha khmat jong U Trai, bad U Blei jong nga u la kylla long ka jingkhlaiñ jong nga, u ong. Ym pat biang ba phin long u shakri jong nga ban khyllie ïa ki jait ki kynja u Jakob, bad ban wan ïalam biang ïa kiba dang sah u Israel. Ngan ai ïa phi kum ka jingshai ha ki jait bynriew, ba ka jingpynim jong nga kan dup poi shaduh ba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis. Ha kata ka por, U Jisu u la sngew pisa jur ha ka mynsiem, bad u la pynpaw shai kdar, shisha shisha, nga ong ha phi, uwei na phi un sa shet kylla ïa nga. Ki synran ki la ïapeit uwei ïa uwei pat, khlem sngewthuh ïano u mut. Uwei na ki synran jong u, uta ïa uba U Jisu u ïeit, u la shaniah hajan. Ka shadem U Jisu, kumta u Simon Petrus u la ai dak ha u da kaba kohnguh khlieh bad u la ong, ïathuh ïa ngi, dei shaphang jongno ba u kren. Da kaba shaniah kumta, hajan ka shadem U Jisu, u la ong ha u, Ko Trai, dei mano? U Jisu u la jubab, U dei uta ha uba ngan ai shi lyngkhot une u kpu, ynda nga la wieh ïa u. Kumta, ynda u la dep wieh ïa uta u lyngkhot kpu, u la ai ïa u ha u Judas, u khun jong u Simon Iskariot. Ynda u la bam ïa uta u lyngkhot kpu, u Soitan u la bsut ha u. U Jisu u la ong ha u, Ïa kaba phi dei ban leh, to leh noh kloi. Na kita kiba ïashong bam, ym don uwei ruh uba la sngewthuh balei u la ong kumne ha u. Namar ba u Judas u la long u nongbat pisa, don kiba tharai ba U Jisu u la ong ha u, To thied kat kaba ngi donkam na ka bynta ka jingkhawai, ne ba u dei ban ai ei ei ha ki baduk. Kumta, hadien ba u la ïoh pdiang ïa uta u lyngkhot kpu, u la mih noh shisyndon, bad ka la long ka miet. Ynda u la leit noh, U Jisu u la ong, Mynta la pyndon burom ïa u Khun u briew, bad ha u la pyndon burom ïa U Blei. Lada ïa U Blei la pyndon burom ha u, U Blei ruh un pyndon burom ïa u ha lade, bad un pyndon burom ïa u shisyndon. Ko khun ba ïeit, ngan ym sah slem shuh bad phi. Phin ïa wad ïa nga, hynrei nga ong ha phi mynta ïa kata kaba nga la ong ha ki Jiw. Shaba leit ma nga phim lah ban wan. U Simon Petrus u la ong ha u, Ko Trai, shano men leit? U Jisu u la jubab, Shaba leit ma nga phim lah ban bud ïa nga mynta, hynrei phin sa bud kham hadien. U Petrus u la ong ha u, Ko Trai, Balei ngam lah ban bud ïa me mynta? Ngan aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong me. U Jisu u la jubab, Phin aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong nga? Shisha shisha nga ong ha phi, u siar un ym kynnih tad haduh ba phin da len ïa nga lai sien. Ka Gospel jong U Trai.